Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka All Meghalaya Dancers Association kadap da ka jingkemen bau samla kit kupar nongsi ubalami khmat ya kari India bat ya jila Meghalaya hakarin san ya ko pruai arja pun riau World Championships of Performing Art kabalalong Las Vegas USA ulapoi syaka top 5 bat yok khurru lightly kitak maksiar bat artly kitak marnong ha ukurwa balapha syakila pathai kubor u general secretary ka amda uba Darwin Lingdo moplang ulapen pau ka jing songo bat ka jing ai kublei ya ka Don Bosco Media Network ka bala shimkhya ban pelong ya karensan ki surken ut bat ik sarkar Meghalaya po ka jing alam u konrat ki sangma ki menteri sarkar bat ki pai ba ka thang kinchi Eastern West Castles District ki balairat u samla kit kupar shwa bo unmi nalashnong ting dap dah jingkemen halo kajing warna burom ke jong u ya kani ka top 5 ha kajing khun bro ko ke partai no te kajing khun kamdai ka basuk mani tunjuk bor bar kita ki riu krau ki ba don ni sap ka phong jong partai bar ko ting dap dah jingkemen kat ka partai bar ko samla kit upoi sha ka top 5 bat ha juga poru uyo ru ya ka gold medalist, lightly gold medalist, but utterly joki bronze. Te nakaliam joki la dap kemersium, but ni sukuman nama dah kaji ka burom, jong ka jela Meghalaya joki hi, but ka brief nyu trap hi joki ber away. Tingba ka jingmi jong i kapen itu ru, ya ka state Meghalaya joki ka baret, mo, ba napo India hi ber away umdan, ngai tang samla kit represent apa ke India. Pat ke burom nu kanong ya ke India ba ya ke state Meghalaya jungi hi bro away te ke jingmi ke jong i kalong ke burom yangi hi mo kum kinong yalam bat ni bejupet lu ya ke dodan sab ni dap ta jingkemen ke bakrau na kalian ka All Meghalaya Dancers Association kat ki members bro nilai kemen nilai sultanat badah ka juga porong ni ai kublai jai Padar Makri iba penlong ru ya ni ki event program ya ka balaktip kisur te ka dingba kani ka ki sur event ka bala penlong ni Padar Makri bat ki Padar Badan Hapo dan Besko dingba kani ka event kisur kenut te nang ni ka i sisai padai la yo sisai kalenti ban jiet ukit ban rung ban plenty hapo kani ka World Championship Perform of Arts ka basalong kabala long men hagani hapo Los Angeles USA ke nakaliam jungir ni ai kublai ya padar ba ila syam ya kani ka senjam ban plenty nang mata jong samla kit nong se pat ngikit beker biang bu ya pi ikit ba inang tre sitong susu nang ni syakmat ai kublai ru nama taga ki pai ba jong ka than kinshi swaban mi ukit baro kila ai museum kila bo jingdwai ba da ju ka por ki no tradition lang nama ta jong i ba de de jingdwai lang jong pi ba ya baro hi ba ukit upoi sha kani ka rensan ke bahe pani kermen ru ba lingba kani ka nuksa ka ba kum ki kimi ki pa aba philap ye ki khon ba ki dan sab sobha pensilor ye ki la ka long ha kano no ka sab ai me sim ye ki bat nang pensilor ye ki dang red aban he bat kan long ka wei ka lenti bat ka wei ka lat ai kam ai jam te haju ka por ngai khublai ru ya ka sarkar MDA2 hapo ka jing yalam jong Isa Konrad sangma ki sangma nang tabat ki menteri ibala ya kersian lem na gabanta jong ukit kupar nong si ka jing dalang jong ka sarkar kan kam sting bat ka jing yarap ka jong ki ti tangkiri kintien ngai khublai ya baro ka bri new trap Kibala ya ajing kersian nakapor sa kapor bat pila ay museum na mata yung kit bat pila bujing duway lang baro.
Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.